megalayapost.news Kamis AW Thomas Memorial Secondary School Pentor mentakas ngi kalala ban khliap lama no ya ka annual sports meet arhajar arpun rio dagi program ki bophu bophieng bat kabalalong ka jingjob ya ka thong jong ka school ban penrung ya ka mensim ya ki kami le kai sport bat ban long kita ki nong job hagani ka lempung le kai sports ya ka ni ka annual sports meet arhajar arpun rio jong kamis AW Thomas Memorial Secondary School balapan long hamadan slaik nang kabadan haru jong kawa umyam hasnong pentor boilasa lapli perda hak laipo tarik luber arhajar arpun rio lawan ban play ba dau ba ramsan sutnga ubala penpau ya kajing songu ya ublay namar kajing syakri jong kamis AW Thomas kabalang kawai na ki missionary kababun na ki balang hakathemri boy kidai ki mati ki jongka hakasngi penkun mentagasngi ya kani ka annual sports meet lawan ban penha perda dau ba adaman ba lamari MLA ka umroi constituency kumukongsan harumkat kajing don lang jong kidkhot ka SMC ki bakentup ru yo pastor SL Marwin chairman SMC profesor CS Shela teman besan W Radu teman besan JS Karluki kiri orang ba lambat kikimi kikpa jong kikna school haba jengkran kum kongsan uba daban bait lamari ula MNC mi kikna school bakin long ki baturai sitom kenang bakin la ban kenjo ki kerdan ki bakam shalor omtang haki jing puli henriwat haki jingi lekai sport suru kumju namar kumba kalong mentang ki babun kiriu pau nam hak perthai ki dehi ki noi lekai sports ulupen paru bodon ka jing kmi lenti bat ka jing ang nur basisian kasngi ngin la ban yo iye kikna jongi haki runsan jong ka sports ki bahe hakari bat haka perthai hi baro kawai lapan kot ya kene kasngi kajing sami ki kusnam shikinong job haki jingi lekai baper baru kajing penher lama bat kajing ra lama daki school captain Sibenta ka sports ogade ka baton kame haki jingim ka jongpi na banta ka coach ka kya ka met ka partner pim laban ong ka laban pelong ka professional ka kam professional ka jongpi haki jingim ka jongpi ro but ya ka jing jing start he kumbali i ka juk bamenta ngidon kami ka jing jing start kanang bangi kam yo ban ya hakalenti ka babyang ka babit ka babyang ka jing im ka jongi bat nginyo hero ban yo kata kerdan ka bakam hajrong ha ka jing im ka jongpi tengah ka ni ka por nga kilbok kilweng ka ni ka school bato blet ra kan don karlang ba mantagas ni kanigas ni kan long ka bayaj bet ka bayaj renti bangin yo ban pendep ka ni ka sports ka final sports week ka jongpi bat sagawero nga so bano ka ni ka por na kerman scam na ka ni ka school ka jongpi ro ki kena school pinya lesitom pinya pulesitom kanang ba dala depiman pas dengan ke school ketresitom kanang pinya ban ke uso batiang bangin ya ban IEP ba pidon haki bental ne kerdan ki per ke jing im jong haki jing im ki jong pi haki por ki si bersawan bad hero mde tang ka pule puti haka sports ro toya lesitom ya practice ba ya lekai ba simba ka jing na jing start na banta ka sports ro kanang ba nagawai ka sengi gini yo ban PJP papila kai haki sports ki paper ngim laban on ni laban yo IEP support ki bi le sikil kerdan ki paper pila kai hak jing im ka jongpi ha mentangi ki paper ki officers ni ki engineer ki scientist ki lawyer ki paper kata ki ki bait na ka jing pule ku puti but mentai ku bapi hapok ri le jong ka jongi le hapok ka jala ka jongi ro tapi touch wale chikiwe ki ri jong ki chikiwe ki ri ki nong wei le nek hagari ki India ka jong iro tapi pej shaki surok ki linti ki sengken le ne se town sa post city pin ibe hi ki paunam tam ki de hi ki sportsman haka jok ka bumenta tengi kerman skemro ki khna ki ada pule la pas na ka school ngin yo ban pej le ban yo i ya ki dur ki dar ki jok ki signboard le ne ki signboard haki stage ki per ne hapo baro ri ka jongi ni kwa ban yo i ba kadur kadar ka jong piro bakan don ba rai ka nam ka burom jong ka state jong ka jalla ka jong pilo ne jong ka ri he bro ko megalayapost.news